Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. U MLA jong ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka 19 tarik u Jymmang u 2020, u la sdang ban leit jngoh ïa ki phew tylli ki shnong kiba hap hapoh ka Nongpoh Constituency, khnang ban pynthikna ba kine ki nongshong shnong ki dei ban pynkhreh bha na dong sha dong na ka bynta ki khun ki kti bad ki bahaïing hasem kiba wan phai ïing na ki jylla bapher bapher jong ka ri India, ba kynthup ruh ïa ki samla pule bad kumjuh kiba trei shabar. Kane ka jingleit jngoh jong u Bah Mayralborn Syiem ka long kum shi bynta ka jingai mynsiem ïa kine kiba wan phai nabar ka jylla ba kim dei ban don ka jingsngew ba ka shnong ka thaw kan isih ïa ki, hynrei ban ai mynsiem ba kum ki bor pynïaid jong ka shnong ki long kiba la pynkhreh na ka bynta ban pynbiang ïa ki jaka shong jaka sah, ki jaka bam bad ki jingdonkam jong ki baroh kiba dei ban pyndep ïa ka jingset shlong kaba 14 sngi kumba la bthah da ka sorkar ne ka home quarantine. Nga kum ka kmie kumno nga tip ban leh ïa kiei kiei, kine baroh ki dei ki jingleh bha jong phi. Te to U Blei jong ka jingïeit un nang kyrkhu nang kyrdoh ïa ka jingleh bha jong phi, ba phin nang koit nang khiah, bad kumjuh ruh ba phin nang ïoh bun ki jingkyrkhu na ki jingai ei jong U Blei uba halor tam. Ha kaba phin shong shi jaka, da kaba ka don ka jingpyrkhat ba kan ym don kano kano ka jingpynsaphriang ïa une u jingpang. Ngim ong ba phi don ïa u jingpang, hynrei ban lait na kita ki jingpynkhuslai lane ka jingpynjynjar ïa kiwei pat ki paralok kiba shong marjan marpa. Namar kata ka daw na ka liang ka sorkar ka la phah khnang ban shong la ka jong. Te ngi ïohsngew hangne ba phi don ban shong ha kane ka ïing ka jong phi hi. Te ngi ai khublei ïa phi ïa kane ka jingkitkhia ka jong phi. Mynta ka sngi ngi ïoh ban wan jngoh ïa kine ki quarantine center naduh na Umjari. Ngi la wan nangta sha Mawphru Mathan, nangta ngi la wan hangne hapoh ka shnong Manipur Umden. Ngi sdang leit hapoh Saint Joseph hangtei ha Umden Nongtluh bad kiwei kiwei de ki jaka. Nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki dorbar shnong kiba la pyni ïa ka jingjynsur mynsiem bad ka jingïatreilang, ha kaba na ka liang ka jong ki ki la pynkhreh ïa kine ki community quarantine center. Kumba lah ban sngewthuh, ha kane ka jaka ki don lai ngut kiba sah hangne, kiba la quarantine ïa lade ha kane ka por. Bad na ka liang jong ka shnong ki la pynkhreh lypa ïa ki, mynta ki la ïaid, ki la dei ha ka sngi kaba 12 mynta ki la poi hangne. Bad ba tang katno kin dap 14 sngi. Bad ngi i ha ka jylla hi baroh kawei na ka liang jong ki shnong bapher bapher, ki dorbar shnong ki la ïaleh katba lah ban pynbiang ïa ki community quarantine center. Na ka liang ka jong ngi ruh kum ki nongmihkhmat ngi ïaleh hi ban ban na ka por sha ka por ban kyntu ïa ka sorkar ruh ba kin ïaleh katba lah ban ïa kine ki khamtam kiba wan na shabar jong ka jylla ban pynsah ha ki institutional quarantine kiba la pynkhreh da ka government, bad ha kajuh ka por ïa ki community quarantine center kiba pynkhreh da ki shnong. Lait sa tang hangne hangtai kiba leh ïa ka home quarantine, kiba biang ïa ki jaka, kiba la lah ban isolate ïa lade, kiba bun kiba heh ka jaka, kata ka ïaid da kumwei. Te hynrei kiba bun hi ki longïing longsem jong ngi ha nongkyndong ngim da biang ka ïing. Ki family member ngi don shibun, dei na kata ka daw ngi sngewkmen ba ki dorbar shnong ki jong ngi ki shim khia ban buh ïa kine ki community quarantine center. Mynta ka sngi ruh na ka liang jong kane ka committee ngi ïoh lad ban wan ai ïa ki jingbam kiba kine kiba sah hangne ki donkam ha i bor barit na ka liang jong kane ka committee, naduh ba la thung ïa ka, ngi la ïoh lad mynta ka sngi ban ai kine ki jingbam. Ha ki por kiba la dep ruh committee ka la leit sam hi. Mynta ka sngi ruh ngi ïoh sa shisien kane ka lad ban wan biang ban ïarap ïa kine ki jingbam na ka bynta kine kiba sah hangne. Bad ngi nang kyntu ruh ïa kiwei kiwei ki dorbar shnong, khamtam ïa ka sorkar ka jong ngi, ha kaba kine kiba dang bun kiba dang wan na shabar jong ka jylla, ngin ïaleh ban pynsah ha kine ki institutional quarantine center ne quarantine center kiba la pynkhreh na ka sorkar, lane kine ki community quarantine center, ki lah ban dei ki ïing dorbar, ki lah ban dei ki ïing skul, lane kino kino ki jaka kiba la pynbeit kyrpang na ka liang ka shnong. Bad na ka liang ka jong ngi kum ka committee ngi pynpaw jingsngewnguh sa shisien ïa ka district administration, ïa ki dorbar shnong baroh, ïa ki department baroh kiba don bynta, ïa ki ASHA ki jong ngi kiba trei shitom miet bad sngi, kiba leit ban update ïa kine kiba quarantine man ka sngi bad ban update sha ki sub center lane sha ki PHC kiba ki don. Kyntu ruh ïa kine kiban dang wan nangne shakhmat, kiban dang ban leh ïa kane ka quarantine lane kiban pynkyrpang ïa lade ruh, ba kin bud ryntih ïa ki jingbthah jong ka sorkar, ba kin pyndep ïa katu ka 14 sngi, Lada long kaba lah ka jingkyrpad na ka liang jong ngi ka long ba ngin pyndep haduh 28 sngi. Kata ka long ba kan long safe bha na ka bynta jong ngi baroh. Namar kata ki don kiba la pyndep 14, lada dang lah ban pyndep shuh haduh 28 sngi lei kan dang bha shuh shuh ba ngin isolate lane ba ngin pynkyrpang ïalade na ka bynta ka jingmyntoi lang jong ngi baroh. Kine baroh ngi leh, kine kiba wan na bar ruh ki dei ban sngewthuh, ka dei namar ba na ka bynta ka precaution lane kum ka lad jingïada na ka bynta jong baroh. Namar kata ngi dei ban shim khia halor kine ki kam kiba ngi dei ban bud dien na ka liang jong ngi bad ba kumba ngi la ju kren na ka por sha ka por, kum ki paidbah nongshong shnong ngi dei ban bud ryntih ïa ka jingbatai jong sorkar. Kaba nyngkong ban deng ïa ki mask shisien ba ngi la mih habar. Kaba ar ka long ba ngin thet ïa ki jong ki kti man ka por. Bad kaba lai ka long ngi leh katba lah ban pynjngai iwei na iwei, khnang ba ngin lah ban ïakhun ïa kane ka thma. Ma kane ka dei ka thma kaba nangne shakhmat ki dang bun ki jingjynjar kiba nang ïakynduh, te ngin sngewbha ban long kiba la khreh, ba ngin phikir, ba ngin ïada ïalade da kaba ngin bud ryntih ïa ki jingbatai jong ka sorkar. Bad ngi ngeit skhem bad da ka jingtylli lang jong baroh ngi ngeit skhem ba ngin lah ban ïakhun ïa une u khñiang jingpang. Na ka liang ka komiti ka jong ngi ruh, kumba ngi la ju kren, nalor kine ki bam ki dih kiba ka sorkar ruh ka la ïarap, na ka liang ka jong ngi ruh katba lah ngi ïarap. Lane ki don kino kino ki jingduna ha kine ki quarantine center ruh, ngi appeal sha ki rangbah shnong ba kin sngewbha ban pyntip na ka bha ka bor ka barit ka jong ngi, ngi sngewbha katba lah ban ïarap ïa ki jingdonkam. Ka jingkyntu ïa ka dorbar shnong ruh kiba hap hapoh ka Nongpoh constituency baroh kawei ba kin sngewbha ban pyntip sha kane ka komiti ïa kito kiba nang wan na shabar jong jylla, khnang ba ngin ïoh ïa ki data, ki list, ba ngin ïoh ban ai ka jingïarap katba lah na ka liang.